Kani kapor ngasunguban kentu ya ka sorkar jela ka jongi ka wede bat ka jinglip mi ka boarding ka jinglip ya ka laj ka ba kha hapo temri boy ka bi jongi kumala ban suthu gitu gitayo ki baladep kadon ka load shedding ni suthu na ka liang jong power department dan rei kani ka jing hadin bala weng ya ka load shedding gi shem ba riboy kajing liplat ka bala long palat hanong po town ka balong kum ka headquarter jong ka district ka jongi kila kata sibun ke office sarkar kila kata ki yeng briu kumbala ban suthu menta ki babun ki jing don kam jongi adu ka office sarkar adu ki office simet adu ki karkhana ki ban pentre ki kam ki ba welding ki ba sujan ki ba don kam haying hasem ki jing don kam ban shed pentiu ki babun ki jing don kam ngi depend ha kalai jadi nak kata kadau kajing du jong ka boarding electric hang ni hapo nong po town jongi bat kiwi ki jaka jong riboy ka along sa papalan ki complain ge babun nagi kimi ki pa ge lawan bat nakaliang jonga personally hi ngala tho jing tho sha ka power department menteri naga benta bandi ban restore wood ya kane hapo kendiat sengi hagaju ko por la tho ru naga benta ban penting kena baka boarding electric hapo ka headquarter jongi ke de ban biang kajing budin nagamta ban penurlong no ya gane ka 132 kVA nagamta ka nong po town ke de badang sateng ila budin hagi por gi baladep bat mentaru nakaliang ga jonga hi personally la budin ni gane ka kam bat ngi kenturu lungba jong ke de lat patai kubor saka sorkar por saka por begini gidi gijing ki bagi pajba ki kendo na kapor ni kwa bagane ka 132 kV naga benta ka ban kata ye jing don kam jong light nam ta ka nongpo area hai baro ka we bat ki snong ki ba pramarjan jong riboy kanang bagin la ban light naga ne ka jing duna pelat ka ne ka jing supply ka boarding bat ha ju kapor ki kentujur ya ka department ka ba page ya kita nak boarding naga benta ban de ban le kloi ban penbet ya kan ya kajing lip ka boarding ka bala palat kajing complain ka bala bun ka bala wan ba ngi scam balang ba kajing tho along ba ki telefon ka bangi lai phone ngi lai kren ngi scam ba ka de ban la ban penbhan ok le kat bala kanang bagi pajba ki jong ngi kinnom jinjar ha ka ba kum ka ne ka por ka bangi don kam ya ka boarding na ka por sa ka por ha ka ne ka por sim ya ka ne ka kabu na ka banta ban yo ban kren ka to ka ne ha ka ba de bat ka tnat jong ka kot ka khya kawi ni ki mat ki ba gi laju persang ban budin nalor ki kam ban penbahai ki shop center ya ki PHC ki CHC ki badon hapo ka jela bat ka temri boy ka bi ki jongi lo manang kam penbahai susu gitu kawi ni ki mat ki badon kam bah menta kalong namar ba ka riboy district ka de ka aspirational district jadi na taka daw nagaliang jungang la persang ban keren na do ki por ka bala depro ha ka bay de bat ka jing day ke jungi banyo ya ka medical college ha riboy ngilong entitle banyo kat kum ki parameter ki bala bu long baga niti ayok ya ki aspirational district ki badon hapo kari india baro ko we na ki spa khat nyu tli ki district kari boy ka de ko we ha ka bangi i menta ya ka tanat jong ka kot ka khya ya ka tanat jong ka umbam umdi ka tanat ka bade bat ka sanitation ka jingle khoj ka tanat ka bade jong ki bakomno ban penbha ya kini ki nutrition bat komta ter ki de ki department ki ba lengba ka jing yo jong gari boy district kum ka aspirational district ngila ban yo khamba ki facility bat ngaso ban kentu ya ka sarkar jela bakan sim khiyai kani mangila jukren na ka por sa ka por nga ai ki jing thoru sa ka sarkar jela bakin sobha ban sim khiya ya kani ka kam ban penti kena ba hapo une usnam la nekat ba ka niti ayok jong sarkar pedeng kidang itu kum ka aspirational district ya ka riboy ngidi ban sim ya kani ka kabu namar nga kentur ya ki we ki perlok nong mikmat ha riboy kisan ngut ki MLA ki bangidon ba ngin sobha ban ya trelang halor kani ka bentah bakin ya pressure lang namar ba bangilong ka we ka sur na riboy ki MLA san MDC la dangin yeng ka we ka sur kan kanyo ka sekretariat nga jukren nga por sa ko por ting kwa ga jing ya kersan lang gi jong gi paranong mikmat makane ga de ka general interest jong ka riboy district boro ko we bagin yo ya ka medical college kat kum ki guidelines ki parameter jong ki aspirational district namar badang sen
kum ga jela Assam kidang sudap sanction ya ka medical college hapo Dhubri district kabade ka aspirational district tian mar kata the same yardstick on apply ga jela ga jongiru tande ga don kam tangga jing simkhia ga seriousness na kaliang ga sorkar jela maladangan pertama ngamarwei bangi kwa ladaka sorkar jela lengba ga planning department kim simkhia ga health department kan jusa kamta tian mar kata lengba gini gilat patai kubor ngo sebelum babat ki sithi malang alapha na ga pot kwa banyo ga support jing pajba jong ga temri boy bangin dawa bangi day benyo ya ka medical college ha ribhoy na kamtang jing mentoy jong ka dong he berok ha ba medical college kawan kan long jing mentoy om tang nam tang ribhoy ya ke jela berok ka jing mentoy na kamta ki kena pule ke jongi ka jing mentoy nam ta ka yo kam yo jam ki babun ki khun sam lai jongi kin yo kam la ka medical college kawan dan mar ka takat ba ka ribhoy district kana ka sorkar pedeng kadang itu kum ka aspirational district ngidei bensim kabu ya kene ban ka kentu ya ka sorkar jela ka health department ya ushe minister bodon buram menteri jong ka kot ka khia bikin sim khia ya kene bat ka ju ka por ban persu ya kene bat ka sorkar pedeng kenang ba ngin la ban yo ya ka medical college na hari boy na kam tang jing mentoy jong poj ba pobun walang kenang ba ka tanat ka kot ka khia jong ngiru inang la ban kampen ba na ka por tenga kentu ya ka sorkar ngi kentu ya ki parlok nong mi khamat ki be ki jongi ki parlok ngi trilang bikin kersan lem ya gani bangin la ban yo agoi ka singin i ba ka Ribhoy district kan sayo ya ka medical college